ngai kublai iwe piwe ki perlok kiba ublai uba it palat ipi ublai ubadan kadonut ban kershan ipi ban beten ipi ban yalam ipi dan apedeng jempi pi dan apedeng ke jingling a ke jing pisa piong akwa ban ya cheprang bau trai ngamla ngokwa ban nga bunsin nga ha bunsin nga kelon bunsin nga thutno bunsin nga jingai no trai shipor nga ya shipor nga sange no nga thutno nakadao jeng ki babun ke ha ka jingmu jimper khat jempi ka jingem ka jempi pi sange no pi thaj no piong akwa ban ya ngakwa ban ya baru trai ngakwa ban jan ban show trai ngakwa bangan ya be bu trai man ka sngi man ka klimat ka jingem ka jonga handrai bun sin ka feel no kata ka jingkwa ru wat kata ka jing ya du tenteng ka sange no hakane ka sngi ngan ong ipi hakane ka por wat num do jingkermen ya sheprang hapadeng ki thma ki babun hapadeng ki eryong ki babun ublei ukular ban penshaj bor ban ai bor ipi kaktien jong blei siti shaki koren kalonong ka ba henriu ka khot ka ba khatnyo ko ongkumni henrei uta oba punya sno yaladi how try ulong ka way kamen sim so tunat kene ka tin ka jongbele ka badan bor hado kata uba punya sno yaladi how try ulong ka way kamen sim kamut ba bleun ayangi ya kata ka jingla obleun ayangi ya kata ka jingla bangin ya seprang bau try namar ude ublei badalele onum sha yangi bangin kelon lada pipuli Juda kaneka New Testament Juda ka ba arpusau ka dekat pinsyam tu ublei wang ba ublei sha ba mangala ne mapi ngin kelon ngin hap no ude ublei uba kular ban kershan yangi hado ka bakut ka jing ka jonga ka jongpi ublei onum sha bangin kelon bat bangin phaide no try ude ublei uba kular kata bat Galatia alonong record arpo ngide ban sngotu bangide ban sa narpna lem bat utrai ki ka jingim jingi mat ngi shem ngi kundu tentang ngi phai no try ngide ban sa narpna no ki ka jingim jingi ki balong ki blade how ki balong ki mau jingthot ki balong ki ba khangla dingi ban ya sheprang ngidon kam ban sa narpna no kita ki boro namar ba ngidon kam ban sno bat utrai ngidon kam ban dan baru jisu wanam do jingkermen ko ki parlok ba i jonga wanam do jingkermen Filipi kalonong baningkong ka dekat ka ba henriu ublei wong ya ka ba ula sedang utrahi un penjana ya kata ya ka ba ula sedang utrain penjana ya kata wanam do jingkermen pila sedang ublei umpet ya ka jing sedang ka jompi ublei upet ya ka bakut ka jompi compare ka jing sedang ka laban long ka ba kumnuru kakat ba pidang sedang sibun ki kinang wan sibun ki kinang mi sisyo Andre haba pi yai ne ba pi yai cheprang ki ha kita ki jing sedang jo pi yai ba pi yai haka bakut pinyo I ba ublei ba bha namar ude ublei ba pet ya ka bakut om ya ka jing sedang haba ngi snai ka yeng haba ngi ti ki thleo katkom ka jing don kam man pinyang ki mala ki ko krin pareng kong foundation mo ka jing sedang bun sen ka long ka ba kenram ka ba mi tenat ondala de snalur kiki ondala dep la penjanai lu dikiki kalong ka ba itenat adu kata ublei ba pet ya ka bakut wanam do jingkermen ya sheprang kani ka jing duai ka ba kerpang na ka benta kum ya kita ki ba kwa ban ya sheprang baru try ngaru ngade wei na bedeng ki ba bun sen nga thait no nga man thait no nga give up no nga kenran din no ka bidi butrai hari kawan ka por blei ushim yang open pai beng ka donut ka jonga ka jingmut jonga mapi ko ki parlo ki ba i ja ka jong utrai o uong ya ka baula sedang un penjana hi utrai ya syafranganya lam mi pi ha ka jingduai ko pa jengi ba beneng ha ka kerteng ka jong jisu ngawan ha ka por ha ka klimat nga kren ha ka por ko trai ya ka snam ka jeme
haka jing im ka jonga ko try ka inga sem jonga tap da ka snam ka jame sumare da nga baka inga sem jonga ban nga wan ban kren ye ka bor ka bathmai haka jing im jong kini ki parlok ki jonga ko try ba kini ki khon ki jame ko try ki ba kwa ban ya shaprang ko try ka bade ba ka jing shakri ka jong ki ka bade ba ka jing ya limti jong ki kwa ban snow ban me ko try la bon bon sen ki ha ki kalan ko try la bon bon sen ki that ko try ki jing si bon ki jing e si bon ki jing ele si bon ki jing penshoi si bon ki ke la pen long ki bakin sange no ko try Andai ko jisu me pen kan mau kan ka sngi ko try haba me sedang de ma me ban penjanai ko try me pa ya ka ba khut ka jungi ko try mem sim pa ya ka jing sedang ka jungi ko try ngaduai we ko try men sna tmai ka jing per khat ka jungi ko try men sna tmai ka do nod ka jungi men sna tmai ka jing yo I ka jungi ya ka jing per khat ka jungi ya ka jing snow ka jungi ko try ngaduai men sna tmai lur ke ko try men pen kala dur ke boro ko try ke badum kin jano na ka jingim ka jingki ko try barkin sedang ban yo I ko try ka jingshai ko pa namar melong ublei jong ka jingshai ko try bar mela khot yangi bangin long ka jingshai jong ka perthai ko try jisu try ngaduai menda kurku shisha ko pa ye we ko try kala bande lembah ka jingpang ka jing sitam ka jingki kim la banya shaprang ane ka por ngar shakri ka jing penkia ka bajanai ha ka kerteng ka jong jisu Priang ne kapor ka jingpen kya ha ka kerteng ka jong jisu priang ne kapor kini ka jingpen wer ka jingpen thot ha ka kerteng jisu ngapen kan riano ka ne kapor bar ngapen bana philong ki bajop bar phin ya shaprang ha ka kerteng ka jong jisu ya shaprang pidei ki jong jisu pidei ki bajop namar ublei jungi ladap job ni kam krau ki nong job ni long mangi ki bajop kam krau ki nong job ni long mangi ha ka kerteng jisu priang ne kapor ki kamba ka jim pi ya shaprang try nga kurkui ki ko try don kat berki ktai ki ko try pen pai biang sa chi sen e ka do nor jingki ke jimu per khat jingki shame ko try sen e ki ko try don kat berki ko pa aka woi be ka sen jam ka jingki ko try men betin ki menya lam ki meni kai ki ko try jisu nga aingu ngasngongo e me ko try kin man that ko try kin man that delele ko try compare ka perthai baro ka pai na me ko pa andre ko try kini ke try kinam ino ye me ko try ka perthai shadin bar uding pna shakmat ko try jisu try kin shanya tlia me namar me de blay ba kular banum ino ko try aba mesdang ko try men penjanai ko try ngai ngo ngasngongo ye me ko try ha kerteng jisu ngi duangi pan amen but amen ublen kur kui pi khode jisu ka do no jempi pan ma no try long ki jong try pan thamai la de pin yo I ya ka jing le ba ka jong try ublen kur kui pi